Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Admission open for playgroup, pre-nursery and nursery. Angels Play School, Upper Lachimia, Shillong. Contact 98635 or 6009322 Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Ka Office Jongka Deputy Commissioner ka East and West Khasi Hills District ha ka Jiatre lang bat ka Meghalaya State Skill Development Society ha ka Khanyo bat Khat Pratarik Uliber Arajar Arpsan kan pelong ya ka Skill Rate Connect ha madan yele kai football Jongka Shinong Kinshi kum shibenta ban aya ka Rensan ya ki Samla Watkam bakin yo ya ka Lan ban ya Phliu Jingmut bat ru ya ki Jihikai kumno ban Sengkam bat kumno ban Panyar ya ka Kam ka bakila Don Lupa. Habakran bat kabati CTV, Additional Deputy Commissioner, ba Nongbri, Ulaitu, ba yakani ka program on sedang nadu ka Porsche James Stem, ha kita gi arsngi, bat kisamla ki batmu ban wan syakani ka program, kin ha ban register yaladi, da ka baskan ya QR code, balabu ha ki poster, lani da ka basu telefon, ha ki number balashon ha ki poster, ya ki balata ha kaleng ka district, bat katarik bakado ban register kanlong ha, lani shwa ka khat artarik ulber arajar arpsan. Uba Nongbri ulai thuru bahakini ki arsngi kandonru kayo dilang ka Jacob Hawar ka Jacob ak drama lingkot ki jingro jingshat bat kiwe susu ula penkenmau ba komba ususu tham ula keren ya kini ki kentien baro ubri ustad mano bala banlen lada klem da play kalat kumno online ban keren Ulaong menta ka office ka DC bat ka MSSDS kila pli kalan bat asyong saha kisamla kumno kinra yakalaway. Nakaliang jong ka office jong Deputy Commissioner East and West Khasi Hills District Maira rengkat bat ka Meghalaya State Skill Development Society. Ni wanra ya kani ka program ka ba ngi ai kerteng ka Skill Rate Connect ha ka ba kanlong kum garansan ba plilat ya ka wat kam wat jam kham tam ya ki phone samla ha bukum gani ka juk ka ba borong ya skothu hi ba tang ka kam sarkar onun jaka lut ya boro tingi dun kam banyang halaki jong ki kijan ti kani ga dai ka opportunity ya pi ba pinwan banyo ik training prepare bapin ya kendu buat kita kinong aikam aijam bapin register yaladi lingba itu ki posters ki belabu hakeleng ki snong jongpi ki belata ha ki kinja dukan ha ki kinja ki bolong station ha po snong jongpi phila ban chuskan ha utu QR code bela ai hang tu lani phila ban phone ru ha ki tu ki number ki bela ai uwei udai pranyau nri uwei nyaulai sau uwei ban pranot iwei sau nyau henriu nyau not nyau ti hagani ka Skill Rate ka connect ka bonlong ha maran football ha kinsi yang thi ha ka khat nyau bat khat pratrik ubnai leber hajar pausan ti ngi kerpat pi ba pinwan ban sakhi daladi ya kijing hikai penteben lani kata ka skill training giba on pentrekam how ni usnam bonwan war hajar pausan arpunriu ti kandon ru kayo dilang hakaba nakaliang ki departments nakaliang jong ki SHGs nakaliang jong ki nogrem kinwan wanra ya ki jingdi jong ki ya ki jingri jong ki lani ki marthan jong ki ti kindon ru ki artisans jongi ki ba ki bobit hakaban le ya ki painting lani ya ki ban o shrong no nakimau nakidieng kindon kumita ki jait tu ha ka ba kin showcase kin pin i ba le si kin ai ka demonstration ba ka training hatu kasngi ti ki kindon ki we ki tamasa ha ka ba ngin yo ya ki power competition ngin yo ya ka skit competition ti ngin yo ya ka magic show ti ki jing shot ki jing ruai ban kumta ter ti program labu we bakan long shipho uji shaneng haka khanyo bara khat praru kumju tingi yewe repi
ki pun samla baro bapin yashim yakni kabu bapin wan hamadan football kinshi hang the ban register yaladi bat ban wan ban saki daladi tinganget bakanum le no lada piwan hang the kan bun ka jingmentoi yepi bapin yo ban yang halaki jat hadian habut te umulung susu tham wong boboro ubri wastat malu bala ban len laklem do pli kalat kumnu online bangkren timantana kaliang jong ka office jong deputy commissioner lembar ka MSSDS mila pli ya kalat happy ka shong stang ka jing start jong pi bat ka jing shlur jong pi ka jing platform jong pi bapin wan hamadan football kinchi bapin rai ya kata kalawai ke jong pi